U MLA ka Mawkynrew Constituency u Bah Banteidor Lyngdoh ha kane ka sngi u la aiti ïa ka song pisa kaba 5 lak tyngka sha ka Jongksha Sport Club kum ka dak ban kitbok kitrwiang ïa ka club kaba ïakhun ïa ka Second Division. Ïa kane ka song pisa kaba 5 lak u Bah Banteidor u la aiti ha kti jong u Sordar jong ka shnong Jongksha u Bah Olet ha ka jingdon lang jong ki nongïalam jong ka club ha ryngkat ki player. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah Banteidor u la kitbok kitrwiang ïa ka Jongksha Sport Club kaba ha kane ka sngi ka la ïakhun pyrshah ïa ka Mylliem Lum bad ha ka jingïalehkai ka Jongksha ka la pynliem da 3 la 0 pyrshah ïa ka Mylliem Lum. U Bah Banteidor u la ai khublei kyrpang ïa ka club bad ïa baroh ki nongïalehkai kiba la shim khia bad wanrah nam bad burom ïa ka club lyngba ka jingjop jong ki. Nga pynpaw ka jingsngew bakhraw ïa U Blei ba la ïalam ïa ngi kum ka team hi baroh kawei ïa ka Jongksha Sport Club ba ngin lah hapdeng ka jingkoit jingkhiah baroh ki player ngi don lang kumne. Nga pynpaw ka jingsngew bakhraw khamtam eh ïa i MLA ba don burom jong ngi iba ym dei shuh tang ka kti, nga tharai la long kum kawei ka met. Bad ngi pynpaw ka jingsngew bakhraw namar ba wat ha kane ka kynti ba mynta ruh na ka liang jong ngi kum ka sport club nga tharai lada ym dei ka bor ba rangbah na u MLA nga tharai kan shym jingeh ïa ngi. Te nga sngewkmen haduh katta katta ban ong ha kane ka por. Te nga tharai i Bah in sa pynbna kumba la kren shisien nga tharai ka bha ban mih na ka tur i Bah. Hynrei nga sngewkwah ban ong ba na ka liang jong ngi kum ka Jongksha Sport Club hi ngi da sngewkmen haduh katta katta ban ong ba ngi ïoh ïa u MLA ba long kum u kpa. Kano kano jingeh ong Bah donkam kumta, Bah donkam kumta, ma i ruh ong nga kloi ban leh ïa kata. Te na ka liang jong nga nga pynpaw ka jingsngew bakhraw. Khublei shibun eh Bah. Kum u kpa jong ngi nga kyrmen ba ki kam babha jong phi kin nang tyngshaiñ bad kin nang ïaid shakhmat na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Nga ai khublei ïa phi sha baroh khoit ki player kum kawei ka team, mo, kum kawei ka ïing ka sem. Nga kyrpad ïa phi baroh khoit ba ngin don kata ka team, ka spirit ba ngin ïaleh ba ngi dei ban ïoh beit ïa ka jingjop. Kata ka dei ka thong kum ki player. Ka jingjop ka jong ngi ka dei ka team, ka jingïatrei shitom lang iwei iwei pat. Te na ka liang jong nga sa shisien pat nga sngew ban ong nga ai khublei ïa phi sha baroh khoit ki player iwei pa iwei kiba la trei shitom, kiba la leh shitom ban ai ba ka match mynta ka sngi bad ki match kiba dang sah ma ngi ngin sa long ki nongjop bad ngin sa poi shaduh ka final. Ngan ong ka jingartatien ba ha kane ka kynti ka Jongksha hi kan long ka champion na ka second division. Te ha kine ki kyntien nga pynpaw. Sur ïalehkai kaba itynnad mynta ka sngi. Na ka liang ka jong nga ruh kumba nga ju kitbok kitrwiang naduh mynshuwa haduh mynta hi ka Jongksha, haduh mynta lei ngi i ba mynta ka snem ka Jongksha ngam da donkam ban ong ngi i ba kan qualify sha ka first division. Bad kaba da pynhun ïa ka mynsiem ha ka game kaba nyngkong nga ïoh ban peit kai. Wat la da ngi rep tang ba ngan ong ïa phi la ïalehkai bha palat. Lai gol la shah thep ban return ïa ka lai gol. Kam dei ka team kaba tlot. Mut ka team kaba don ka mynsiem ban ïaleh. Ka team kaba kwah ban poi sha ka thong. Kata nga itynnad ba ka fighting spirit phi don. Te mynta ka sngi ruh ryngkat ka jingdon lang u Sordar, ka jingnangpynïaid. Ai khublei namar kine kiba ïa don mynsiem sha ki ong ba mynta u snem ngi dei beit ban poi shakhmat. Te nga kwah ïa phi puliar ban ong ïalehkai, ïalehkai bha, ïalehkai naduh mynsiem bad nga ong ïa phi ba nga ïohi ïa kane ka team ngi ïohi ban qualify. Dei ne ym dei? Dei. Ha? Ngi ïohi kata. Te wat nym kwah ban ïalehkai individual, ïalehkai kum ka team. Nga ïohi ba ka don kata ka teamwork. Tuk tak, tuk tak, tuk tak, nda ïoh lah, kyrwit. Ba mynta ka sngi dei ka sngi kaba kongsan ban jingjop. Hooid, ngi tip ba ka jinglehkai ka don jingjop jingrep. Don ka sngi kaba ym dei, bym don bok, hynrei nga ong ïa phi, ka bok kan ym shong eh, ka shong ha ka jingtbit ka jong phi. Ban nga ïohi ïa ka sap ïa ka jingtbit ka jong phi. Wat nym ïaleh marwei, ïalehkai kum ka team beit. Tang kata ngan ong ïa phi. Da phi lehkai da ka kum ka team, kumba phi lehkai ka game kaba nyngkong, ong ïa phi kam don jingeh ban pynliem ïa kino kino ka team. Wat hapoh Premier League ruh kane ka team ka la long ban ïalehkai. Haduh katta baroh ki briew ki ong tip ïa ka Jongksha. Ym dei pat kein ba ngim don kata ka mynsiem sarong mynsiem. Mynta ngi dang ïaid ïa ka jingïaleh. Ïalehkai bha bad mynta sngi nga ïohi ba naduh ba sdang ba sngewkut ka whistle prit wat nym ïohthiah. Ha katu ka sien ngan ïathuh ïa phi bad ka Nongkrem ngan ïathuh ïa phi dei ba ngi ïohthiah. Dei ne ym dei ne? Ïohthiah ne ym ïohthiah ne? Riew lai gol second threat. Sa return ïa tu lai gol. Ngi la dei ban jop tu sngi. Tom ïa lei. Last game bad phi la ïa jop don burom. Bad mynta ka sngi ba nga kitbok kitrwiang ïa phi ba ngi lehkai bad ban jop. Na ka liang ka jong nga ong ïa phi, kumba nga ju ïarap, nga tip ba mynta u snem ka jinglut ka bun. Na ka liang jong Sordar bad ka liang club la kyrpad ïa nga ba kham ïarap. Te nga na ka liang jong nga nga ïarap 5 lak tyngka. Bad kane ka song ka ïaid beit man ka game ba phi lehkai haduh ba pynda jan dep, mut ka pyndep. Mynta kane nga la dep ai ïa phi, nga la dep ai 1 lak. Mynta ka sngi ruh ngan ai biang kane. Sordar, ïa mano ban pdiang ïa kane. Man ka game mut ban kan ym khia ïa nga. Shisien ai 5 lak phi la sngewthuh ym dei. Man ka game mut 1 lak, 1 lak, 1 lak la lut la dep. 5 lak mut phi lehkai bha. Mo, ngin ïa shon dur lang bad kane, bad kane ka song pisa nga ong ïa phi ym dei ba nga ai na ka bynta ba phin ïa leh shuwa. Nga ai namar ka jingtrei shitom ka jong phi. Bad nga ïa sha ïa ka team. Kumba nga la kular naduh u snem nyngkong ba mynta u snem ngin kham pynlut, ïarap ba lem ïa ngi. Ngan ïarap. Kumba ïarap lang ïa Laitkyrhong kiwei kiwei ki club baroh kiwei lehkai pynlut ïarap lut. Hynrei ki second division, ba leh second division baroh ki team. Ïa ka Jongksha bad ka Laitkyrhong mar 5 lak. All the best mo. Thank you. Shon noh phi.